Myntri badai pek katanat ka Koit ka Khiah ka Dr. Amprin Lingdo ha ka arpun riu terik ujilio kalalit Jurip ki laitli ki hospital hapo Nongstoiñ Wkhd Hills District ki bakan thup ka TB hospital ke MCH hospital bat ka civil hospital Nongstoiñ. Hakani ka jinglit Jurip lasan ran lang da Myntri katanat sports uba Shaklir Wajri wa MLA ka Nongstoiñ ba Gabriel Walang, MLA ka Motion Road uba Methodius Dakar, MLA ka Rambrai RG Moment bat ki he officer jong ka district. Hadin ketika jinglit Jurip nakaliang jong ka Myntri kalaya kendu ru ikiseng bahalang beper jong ka district hapo conference hall jong ka office u deputy commissioner banyakren halor ke MCH hospital bat khamtam ban ajing pensyai halor ke jingra no ikitiar na ke MCH. Hadin ke jing kendu ikiseng bahalang ke Myntri kalayo ru banya syong jingyalang sabat ki officer bat nong trai ka Koit ka Khiah banya tai sani bah halor ke jingdon kam jong ka tanat hapo ke district bat layo ru ban beteng biang ke jingyalang sabat ki officer bat nong trai ka tanat karep karyang jong ka district. Shisha kum ka minister jong ka health ngadon kam man le chaman ka district bangan dalang le ngadon kam bangan man ka block ti kani gedi ka first na katakasin ka balingkong bang ya kendu man yaki MLAs jong ka Wkhd Hills ki don sangut ki MLAs ni kemen shibon ni DC don lang bat ni ki lawan lang u MD jong ka NHM YS jungi u Sumar u principal secretary jungi u don online ki MLAs ki doctors barok ki MOs jong ka ni entire region gila khot lang ki bat neng ilaya yo ngini theory ki berpun kita ki issues ki bangidon kampan mi bat ban pet kawai kalong ka issue jong ka kamian matern MCH hospital ni hapo Nongstoiñ nila hapan shift ki equipments na marla na do slice out some snem nila ki equipments meeting bayo ki equipments ki snail no tingila iray bato minira no shwa sama siya mo kabat baduna kita kitiar ba ki operation tables ki operation lights ki instruments kum kita ki bale sila da pisubu hapo ka storage ki sarang no ban kan jenjar ban pundok kam kin snew no in the meanwhile padeng gila nang wanlam susu kitiar nila ay new orders na kabata kitiar ni Niyo keren ya ki medical officers na bro sodong ki don ki medical officers ki don problems ki keren pangkala ki keren pangka keren pang ka jingduna manpower ka transfer ki nurses ki keren pangka taru ki kum kani ka chat review meeting nilong very important but EDC la shim khialem ya kita ki jingko jinam ki MLAs jungi matnang ne shakmat ni don sans nem duna kandit man pendep at least ladang gila manle supposedly ki babha na kabita ban pengklanya ka Koit ka Khiah hakachaka nong pendong ngataray tani ka sarkar kanla manle shibun ki kam kalala manle shibun ki kam nam ta ki bawshosh